Kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel siang bahas subscribe na menta ka jing pentip bakar ki na kaliang jong sang voice of people party bat ki jing pentip bodon kam na kaliang jong WPP bat ka jing kenturo na unong aktin jong sang WPP udoktor bat ske marbo bat u kenturo ba na kaliang jong sang voice of people party kampat don kano ka jing ya rally apo nong ba shalong han rai kat kum gawai ka notice kebala ngayo la ong ba kan pulih kene dia kene ka notice ke ba ong kumne ta kene ka phang ngis ngau dai ban yawer ya iwei pai wei ki samla bat barok pai ba ke pri hon yau trip bangin yami ngrenti ha ka ar khon da trik jong panai me ar char pulai ha ka pot khat wei beje men stem panya rally na dahan gati shalong sha additional secretariat ban pen I bangi don kam sha pan pembet mador ya keris sarusan polisi kum gi samla bat kinong kit kili nak benta kalawei jong gi pat ke priu hnyau trip ta ka bai trelang bat yawan lang kumjo an long ka ai ka bala pan pressurize ya ke sarkar MDA ni kimi lenti bapin yawan lang baro ha ka tai kisni bat ke jing keto na kaliang jong nong aktin jong ke seng WPP u doktor mat ke marbo ba kene gijing tho kam dei ka bawan na kaliang jong seng voice of people party pat na kaliang jong seng WPP kam don kano ka jing pemna ba kan don ka jing ya rally po nong pa shlong han rei kat kum gijing tip bat kan kum gijing ong jong u nong aktin jong seng WPP kene gijing tho ka dei bakiwan bat ki bu ha ka kerteng jong seng WPP hau pra kumta na kaliang jong seng voice of people party lang baw nong aktin jong ka ukun tuju re ki pai ba kim dai ban sha elam bakla namar kani ki jing pitip kam dai na kaliang jong seng voice of people party pat na kaliang jong seng hi pat na kaliang jong party pat na kaliang jong ginong elam kim pat don kano karai panyai rally po nong ba shilong handroi kani ki notice am tip mano basna bat am tip mano ba pelong ya kani kijing ilang handroi na kaliang jong seng voice of people party hi kampat don ya kano ka roi ban pelong ya rally po nong pa shilong tos ngap ya kani kijing kren jong doktor bat ske marbo apa itu kijing kapat ya ki pai ba makin mi la apnai trik dan don rally na entity dan one secretariat di gatu kedai ke program kuat ban pensah ini berkam dei ke program belapin baik da ke voice of the people party di ngam tip perlu ba penbet ya ketu program bat ngakwa ban pensah sekipai ba ni ku ke parti ngim dan benta AAUM bat kanik program bat ngenom kitli ru rada don ganu ke jinja kami na program di ngakwa ya kipai ba batin usiar Shua batin late ban di sementa hakum uniki program bakim lay ban don ke jisufu bakla bagami na ka voice of people party sagawai kalong ba ngayo snow badon ke jingong ba kani jingpe bana kami na ka wei ka nuhun ka ba ai ka teng ani ka group ba ai ka teng ke BPP pra de ngakwa ban pentip sa kipai ba bana kalian chong ka party ngimdon company ka group ya kini ka group lasna klem ke jingbet jong office jong party tinga kerpa ru kumbangila ya pinbram minswa ba kinu basna ika group haga kerteng jong ka party klem ke jingbet jong ka party ni kerpa iki ban sngau ha ban pendu pendamno ya kini group de nganget bagi pai ba kin ai ke jing kersan ya ke jing kerpa jong ka party bat bakin burom ru ya karai jong ka party